ïeng ha khmat jong i mynta i dei i Madam Lawandalin. Te nga kwah ban kylli kane ïa i, kaei ka jingsngew jong i ne ka experience jong i haba i wan hangne hapoh Jaipur. Haba nga poi ha Jaipur, shuwa ba ngan mih na ïing, nga khlem pyrkhat ïa i ba ngan ïa shong na ka plane. Kynmaw ba nga la shong ha plane, kano ka long kaba sngewtynnat namar ka dei ka first time ba ngan shong ha plane. Te nangta nga la hiar na plane, nga poi Jaipur, wat ki shuwa shapan. Katno ka jingkmen haba ngi ïohi ïa u nongïalam jong ngi ba wan pdiang sngewbha ïa ngi. Te nang la poi hangne Jaipur, ka jingkmen kaba khraw ka long ba ka Jaipur ka long ka shnong kaba pyngngad, kaba sngewtynnat. Bad ngi ïoh ban leit kai kylleng kylleng bad ryngkat bad kine ki nongïalam, Sir Ashok Kulhari bad i MD, Sir Chetan, i trainer, national trainer, ryngkat bad i Madam Grace, Sir Grimson bad i Sir Albert. Te ka jingsngewtynnat kaba la palat bad ngi ïoh shibun ka jingmyntoi haba ngi poi hangne, ngi ïoh ruh ki jinghikai shibun ba haba ngi la poi sha Shillong ha ka ri la jong ngin trei shitom bad nga kyrmen ba une u snem mynta ngan poi diamond. Best palat.